Shisien uwei u briew katba u dang mareh step na kawei ka lynti ïaid. Une u briew haba u la ïa mareh step man ka step u ju kilan met kumne. Ha kawei ka step u la sliang um. Bad ynda la sliang um une u briew u ïaid ha na kata ka lynti kaba u ju mareh step. Bad u ïohi ïa kawei ka ïing kaba don hangta harud surok. U la rung hangta. Ynda u la rung hangta, u ong, ko kong, sngewbha se ai um ïa nga shi klat namar nga la thait palat ban mareh. Hangta kata kaba ka briew hangta ha ïing ka la ai ka um. Bad ynda la u la dep ban dih ïa kata ka um, phi tip u ong kumno? Une u briew u ong, don ka spah kaba la buhrieh ha ïing jong phi. Don ka spah kaba la buhrieh ha ïing jong phi, ong une u briew. Kumta u leit noh, u mih noh kut. Kata ka briew ka la lyngngoh, ka la ong ba kumno une u briew, nga nga dei ka briew kaba duk, nga ngam don ka ïing ka sem kaba bha, nga ngam don ïa ki kali, ngam don ka ïing maw, ka ïing building. Kumno ba uto u briew u wan ong ba ka don kata ka spah kaba rieh ha ka ïing jong nga? Ka la pyrshang ban weng ïa ki kyndong kynshrot, kam ïohi ei ei kata ka spah. Kumta ka la pynlyngngoh pisa mynsiem ïa ka. Kumta ka la rai ba la kumno kumno ngan kylli noh na uto u briew lada nga ïohi ba u wan mareh step biang sa shisien. Hynrei uta u briew ha ka step kaba bud um shym la wan satia. Bad ha ka step kaba bud kane ka briew ka la ïai ap shi ïai ap, ha kaba khatduh ka ïakynduh ïa u. Bad haba ïakynduh ïa u, une u briew khlem kren bun ktien, u la ong, khublei shibun ïa ka um ka jong phi, bad long mo kong ngan phin ai biang ïa nga sa shi klat. Te kane ka briew ka la ïalam biang ha ïing bad ka la ai ïa ka um. Bad haba une u briew u la shong hangta u la peit sawdong ïa kata ka ïing. U la kren biang, ko kong, shuwa ba ngan leit ngan shu ong ïa phi, don ka spah ba rieh ha ïing jong phi. Don ka spah ba rieh ha ïing jong phi. Hangta kane ka briew ka la sngew khuslai ba une u briew u wan kren ïa kata shi kata, lehse da dei ma nga bad phi ngin dom ngin bitar ïa une u briew. Lada nga ngan wan ha ïing jong phi ngan kren khlem pynshai ïa kaei kaei, ha ka long ka sien ba nyngkong ba ar phin dom kylla ïa nga. Hynrei kane ka briew hangta ka la ong, phi bieit ne bah ma phi? Katne ka jingduk, phi ïohi nga don ka ïing kaba rit, phi ïohi nga don ka ïing kaba shu tap da u phlang, phi ïohi ba ka ïing ka jong nga naduh ka bam ka dih kam shym long ka bam kaba bam riewspah. Phi ïohi nga long kumne, kumno hangno kata ka spah jong phi kaba phi ong ka don ka ïing jong nga? Une u briew hangta u ong, ki leit hangta kim don. Shim ïa ka spah ka jong phi. Kata ka briew kam pat pei phang satia. Hynrei ha kaba khatduh ka la leit ha kyndong ba don iwei i kynjaw miet barit. Kam ïohi ïa kaei kaei ruh, kam ïohi. Ka la ong, hangno bah kata ka spah? Ngam ïohi. Ong u briew ha kata ka por, shim ïa kata ka bai. Shim ïa kane ka Baibl. Haba ka la ïohi, haba une u briew u la ong shim ïa ka Baibl, kata ka Baibl ka jong ka, ka la sop lut da ki snur thap bawa, bad ka la sop da ki pui pui, ki pom pom kiba pynjaboh ïa ka Baibl. Ka ong ha uta u briew, ko bah, ngam shym poi pyrkhat. Une u briew u ong, kato keiñ kong ka dei ka spah kaba rieh ka jong phi. Lada phim don ïa kato ka mynsiem, kan myntoi aïu phin don ïa kane ka spah pyrthei, ong une u briew. Ka spah kaba rieh jong ngi. Kynmaw ki para bangeit ba ïeit, ha kine ki sngi ngi la hiar dor ha ka jinglong shakri Blei ka jong ngi. La ngi phai sha ki ïing ki sem, la ngi phai sha ki shnong ki thaw, la ngi phai ha ki balang. Ngi la dap da ka jinghiar dor ki ïing ki sem Khristan jong ngi. Kiba bunsien ïa ka Baibl ngim ju kham pule, ngi ïa buh sha kyndon, ngi pynsop pring sop sarang ïa ka, ka snur jong ka thap bawa ka thaiñ ha baroh ki liang, hangno ka mynsiem jong ngi kan riewspah. Kynmaw ngan ong ïa phi, phi lah ban don ka ïing building kaba heh, phi lah ban bam da ka doh kaba man la ka sngi, phi lah ban ïaid da ki kali ba rem dor, hynrei lada ka mynsiem jong phi kam don ïa ka jingsuk, lehnohei kata ka jingdon jong phi. Hangta kaba thmu ka long ba phin don ïa u Jisu Khrist.